la yo biang ki jing ud jing nam ki jing ujor jing komplain ki paj ba bun jong kadong kathai te hoj siana kaleng jongi ngisu ban pensai ru sepi kum ki paj ba baro jong ka baro ki paj ba jong ka distrik hibro koi ba kamdei bangi ngi sisong kliti ndrei ngai budin na koi kasni sakoi pat haduk mentak kasni ru ngidang wan ban kenduk badu i te nakaliang jong i ngilawan ban kli ba kila le kumno nakaliang jong ka office habe dei bat kanika kendrum kendram ka balajia kini ki ya hakin ki sisni asni boladap hak bedei bakajing pa e ka citi seti paj ba babun banwan siu takaram ka ba ipaj ba pensa klem da don kanu kajing pensai ka ba dikena nakaliang jong ka office de mentak asni nakaliang jongi ngila wan bani kendu bat ui te ngila keren ru bat u de nakaliang jong u ula kerpat ka sen jongi ba bat ulapan peru artayau te hapo artayau nakalian jung un persang ban burdin ni kan bala ban pej bhai kita kinon kam ke bedi bat kabila jung ki pajba te un pej ru nang nadu menola disconnect lanela oti kalaj bat hadu karno snem ki pajba kila penun kam ne kalaj te nadu ba kila oti kalaj bat hadu benda nadu bala la oti kalaj ki pensa katno ya kata kapisa badai siu hapo ka office kita ka bilaj te nakalian jong u ulak ular ba unsim kia hapo artayau te ngiru ngila menjur ya kata bangin ap ya ka jingpun bai jong u ii hapo artayau te kumta ngir pat ki paj ba bun jong kadang than ba snu bahaya ap bat kanika hakan kini ki artayau kumba u ii ulak ular haka juga pon kerpat ro iki paj ba lada ki don kanu kajino kajing pomhun jongki banwan ban pej lane ban pej lane ban pej ta ki siti ta ki bilai ki ba lapo ya ki pila banwan kendu padu i hangne lane padu sd oro lane pat kinong tre hangne bat nakaliang jong uro lapular ba insa penpej ba kumta hapo kan karta yau ni kerpat ki paj ba la kumno kinsu ba ban yaisa bat ka office kumjuru bat ni kumkaseng ba kajing pat por jong ui len ba ka office ba unsa pun pagi benia eta ki bil jong ki baro te ka juga por ngisuban pensai biang ba kawai ka siti kadang badang poi komplain biang hakaseng jongi ya ka ba kaneru kala poi dakilak kaneli kala poi saki la poi silak san punyo hajar ndai spa prapusau kane kadai kala juk te habede berkaneru kala poi siti te kumbala poi kiwei kipai ba kumto hi kapoi te kane kadai kala juk te lara habang keng pat ya kane kalong ba ngila keliru ikini kitrai ka kane ka trai kadai ka aibiang lingkoi ka ba kasinong jongka kalong na put umba na si tegi thandam rai trai te kane ladang keng ya ka jing pedun kam jongkane kalongjing ya kalaj na kala itu yang ni ba nadu usnem kandai phukra badla otno hau arhajar katlai de kajing punon kam jong kane kalong ying ya kane kalaj kala long khasan snem de kane kadai ka lajuk ya ka bakila ai ba kila ban punon kam tang sibol hendrai ladangi kengpat ya kane ka khasan snem katum ka ba nakaliang jong kane kalong ying kala punon kam ka kala long hakashi benai kala apoi praspa tam si benai de ngisno bon ong ba kane kadai kajil umur jong ka office sakar kom terikam de balai ki poi hadu kat praspa tam si benai kene kala jok de ngisno bon ong ba ni persajur kum kaseng ya kane karkom terikam ke balong hadu kane ya ki paj ba baduk barang li bapli ngila bon ong mo ba kinsu le thurmur hadu kane de kumta nakaling jungi kum kaseng ngiken tujur ki paj ba kinso bah ban yai ap bat gi hakane ka hapo jong kane ka artayau bat lada ka office kam la ban penbaj kini ki kunrum kan ram baro ki bala jia ki paj ba jong ka dong ka than wes kasil srik jongi hi berkawai nakaliang jongi ngin sa sium sisindon ya taka senjam ka ba nakaliang jongi kum kaseng ngila perkat ba lada kadai ban mi paj ba lane kadai ban ya ki ru ngin saya ki lada kadai ban mi paj ba ngin sa mi paj ba bat ni kepat ro ya pi ba pinsa ab ya kajin pentib jongi kum kaseng had po jong kane ka artayau